lalong maki ki dilar jong jat ben riu ong la da pi ki samla nga ai pi kum ka challenge pinnum yeng scam ba pinnum ben den drong ong ba ka jat ben riu jong kan sa jat da koi ka sni in salong kum ki we ki jat ben riu rit pa ki ba na ka prathai bro ko we ba ki ni ki sni ni shupule tang ha ki kot history ki po ya ki ha ka museum ba ki shile pek kai ba ka don kum ka ta ka jat ben riu bala im ha ka puar ka ba kum ta ka im kum ta ki sem kum ta ki riam kum ta jat ben riu jong iru kan salong kum ta la da pi ki samla pin bum ya la ka jong shindur pin khap du ya la ka jong ki khmat ben kelur ki shkor babun ha ka jat ben riu jong ki bangila i shisha ba ki dei kum ki nong ya lam ki panyada ya ka hok ka jong in re pin ban ki ta ki lila ma ka ta ong dang baburong ne pi ka central body ru pila tre shibon ki kam ba dei badan kum ma pi ki badam tuklar ya jat ben riu jong i ka dang long kum ni de ha ti ka jong pi ba pin te pat ka na kenro ka bla klon ki kenro ki bo ble de ka jinge ki jong ula ku yang ni ka ka jat ben hadu kata kan re ka jat ben jong i bun sin ka klet biet pat kam snu thu ya ka ta jingir ku ka bo ble adon kam shisha ya pi ku ka senga ong ban ai min sin ba pin kersiu thia ka min sim edri jo ka jat ben jong i ka jat ben jong i ka it man wi briu it ya ka jat ben u khasi it ya ka jat ben re u sha pen shoy u sha rong no u sha ban dagi puthap jong kini ki bana shabar bat na po kimun bantu no ya kata ka shong ka ti ka jong pi lada ku ka seng shisha pi don pi sngo thu ya ka yap ka in jong ka jat ben riu kum ba pi sngo thu dagi pun kali ki snen apo ka jinga lam jong ki no ya lam ba pher ma ong ya pi sngo bha wat nom shet ka lai ka jat ben riu re yeng scam ko ba ka jat ben riu jong ka sei ki no ya lam ki bashur kala sei ki no ya lam ki bom ju pen dem trong hakmat jong no ki bom ju kan randin to ai ba ka ni ka ju ka man sim kan persat ya pi kan ai man sim ba piru pen yeng shlur hap deng jong ki jingle ki ba bon ki ba wan ban thom bore ni ka jat ben riu ka jong i kublai shi bon ye ki